hi. Ha ka dkhot kaba 2, ka Salm kaba 14, dkhot ba 2. Hangne ka Baibl ka ong, U Trai u la jngoh arsut na bneng ïa ki khun bynriew, ban khmih la don ne em mano mano ruh ba la shemphang, ba la wad ïa U Blei. Kynmaw ïa kata. U Blei u peit nangtei na jrong, u jngoh nangtei na jrong na bneng, u jngoh arsut ïa ki khun bynriew, ong ka Baibl. Ban khmih lada don ne em mano mano ruh ba la shemphang, ba la wad ïa U Blei. Ngi im ha ki sngi kaba ki briew kim don por shuh ban wad ïa U Blei. Don ki briew kiba la pynlut ïa ka por jong ki ban ïa beh ïa ki kam ki jam. Don ki briew ki pynlut ïa ka por ban ïa beh ïa ka jingnang jingstad. Don ba ïa beh pat ïa ka spah jong kane ka pyrthei. Don ba ïa beh ïa ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Don pat ruh kiba shu shong jaipdeh. Ba kata ka jingim kaba kum kata ka long ka jingim kaba shu pynsep eikai ïa ki sngi ki por jong ka jingim. Dei na kane ka daw ba u Moses, ngi pule ha kato ka Salm kaba 90, ka dkhot kaba 9. Ha kane ka dkhot ngi pule kine ki kyntien, naba ki sngi jong ngi baroh ki la ïaid jah noh ha ka jingbitar jong me. Ngi pynleit ïa ki snem jong ngi kum ka jingïathuhkhana kai. Kaba mut ba ki sngi ki snem jong ka jingim ka jong ngi, lada ngi la pynsep eikai ïa ki, ki la long tang kum ka jingïathuhkhana kai, ka bym don jingmut ei ei ruh em, bad ka bym don jingmyntoi ei ei ruh em. Te wat ai namar kata ba ngin shu pynlut kai ïa ka por ka jong ngi tang na ka bynta kane ka jingim kaba kynja doh. Hynrei ngin kynmaw ban wad ïa U Blei katba ka por ka dang don. U Blei u long ba dap da ka jingïeit, bad U Blei u long ba kynrei ka jingisynei. U Blei u long ba dap da ka jingïeit, bad um kwah ïa ngi ba ngin shu ïaid sakma, ngin jot ha kane ka pyrthei. Bad dei namar kata ka daw U Blei u dang ïai khmih, u dang ïai jngoh ïa nga bad ïa phi. Bad u David u ong shuh shuh na ka Salm kaba 8, u briew u long aïu ba me kynmaw ïa u, bad u khun u briew ba me wan khmih ïa u. Skam. U Blei te um pat klet, lane um klet, un ym klet hi ruh ïa u briew. Hynrei dei u briew uba klet ïa U Blei. U Blei u kynmaw ïa u briew, bad u wan wad ruh ïa u briew. Te to U Blei un ïarap ïa phi kiba ju wan ha kane ka Bible study. U Blei un ai bor ïa phi ba phin nang lah ban ïeng skhem, phin nang lah ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei na kawei ka sngi sha kawei pat. Te ban ym slem, to ngin ïa bteng noh ïa kane ka subject kaba ngi la ïakren shaphang ki sngi kiba khatduh. Te kane ka taïew ba la dep ngi la ïa kren ïa ka jinglam phrang kumto, bad nga la ai ïa phi ïa kato ka kyntien eschatology, kaba long ka kyntien ha ka theology kaba kren shaphang ka jingpule shaphang ki sngi kiba khatduh, lane kiei kiei kiba kut. Nangta nga la ai ïa phi kato ka main point one. Kiei kita ki sngi kiba khatduh? Ngi la ïakren na ka taïew ba la dep ba kita ki sngi ba khatduh ki dei kine ki sngi kiba ngi im mynta, hashwa ka jingwan pat ka jong U Trai Jisu. Kumto ngi la dep ïakren, ngan ym bteng shuh. To ngin ïa poi mynta sha ka main point two. Ha kane ka main point two ngan ai ïa phi ïa kane kawei ka bynta. To ngin thoh kumne. Ka jinglong jingman ka pyrthei ha ki sngi kiba khatduh. Kata ka dei ka main point two. Ka jinglong jingman Ka jinglong jingman ka pyrthei ha ki sngi kiba khatduh. To ngin ïa peit katto katne shaphang ka jinglong jingman jong ka pyrthei. Kumno ka pyrthei ka long, ka jia, ka man. Ym dei da kaba ngi shu ïa peit da ki khmat briew jong ngi lane da ka jingbatai kaba kynja briew, kaba kynja pyrthei. Hynrei ngin ïa peit katkum ka Baibl, kumno ka Baibl ka hikai lane kumno ka Baibl ka kren shaphang ka jinglong jingman, ka pyrthei kan long kumno ha kita ki sngi kiba khatduh. Te dei ynda haba ngi ïa pule ïa kane, ngi sa lah ban pynthikna bad ban pynshisha ba pleng ngi la don ha ki sngi kiba khatduh. To ngin thoh shuwa kumne. Hangne ngin ïa kren tang saw tylli kiei kiei. Thoh kumta. Hangne ngin ïa kren tang saw tylli kiei kiei. Ngin ïa kren tang saw tylli kiei kiei kiba long ki jinglong jingman jong ka pyrthei. Kiba long ki jinglong jingman jong ka pyrthei ha ki sngi kiba khatduh. To ngin ïa poi sha kaba nyngkong. Hangne ngin ïa kren kat saw tylli kiei kiei kiba long ki jinglong jingman jong ka pyrthei ha ki sngi kiba khatduh. Kaba nyngkong ka long kane. Ka pyrthei kan don hapdeng ki por kiba shitom. Ka pyrthei kan don hapdeng ki por kiba shitom. Full stop. Kata ka dei kawei na ki jinglong jong ka pyrthei ha ki sngi kiba khatduh. Ka pyrthei kan don lane kan mad lane kan ïakynduh ïa ki por kiba shitom ha ki sngi kiba khatduh. To ïa kata ngin ïa peit na ka shithi kaba ar sha u Timothi, lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong. Thoh hangto. 2 Timothi lynnong ba 3 dkhot ba nyngkong. Sngap ngan pule. Hynrei to tip ïa kane. To tip ïa kane. Ba ha ki sngi kiba khatduh kin wan ki por ba shitom. Hynrei to tip ïa kane. U Paul u thoh ïa kine ki kyntien sha u Timothi. To tip ïa kane, ine i kyntien to tip ïa kane. Ka mut wat long ki bym tip, wat long ki ba bieit, wat long ki bym shemphang, wat long ki bym bna ei ei. Mo? Ki ba sah lyngngoh, ki ba sah dum, sah bieit. To tip. Bym dei ban long ki briew ki bym don jingtip ei ei. To tip ïa kane. Kaei kata? Ba ha ki sngi kiba khatduh, jia ïoh, kin wan ki por kiba shitom. Kaba mut ka pyrthei kan mad ïa ki por kiba shitom. Kata ka dei ka jinglong jingman jong ka pyrthei ha ki sngi kiba khatduh. To ngin thoh khyndiat kumne, ba ngin kham sngewthuh shuh shuh ïa ine i kyntien ki por ba shitom. Thoh kumne. Ïa kane ka kyntien ki por ba shitom. Ïa kine ki kyntien. Ïa kine ki kyntien, koma, ki por ba shitom. Ïa kine ki kyntien ki por ba shitom, ha ka Greek ki ong khalepos. Ha ka Greek, ha ka Greek ki ong CHA, Khalepos. Ki ong Khalepos. Kaba mut. Ha ka Greek ki ong Khalepos, CHALEPOS. Kaba mut, kaba i shyrkhei, comma. Kaba mut, kaba i shyrkhei, i shyrkhei, comma. Kaba ma. Kaba ma, comma. Kaba jynjar. Kaba jynjar. Comma. Kaba runar ne kaba dukhi. Kaba runar ne kaba dukhi. Kaba runar ne kaba dukhi. Comma, kaba syriem kum ki mrad khlaw ba kynsha. Dukhi, comma, kaba syriem kum ki mrad khlaw ba kynsha. To, kata ka dei ka jingmut jong ka kyntien ki por ba shitom. Nga ngeit ba ngi la shai. La ïoh katkum ka translation ha ka Greek, ki pyndonkam da ka kyntien Khalepos ïa kato ka ki por ba shitom. Bad ka jingmut ka long kaba i shyrkhei, kaba ma, kaba jynjar, kaba runar, ne kaba dukhi, kaba syriem kum ki mrad khlaw ba kynsha. Ka pyrthei kan don ha kaba kum kata ka jinglong ha ki sngi ba khatduh. Te ka jingkylli kaba mih mynta, hato ka dei ne em ba ngi don ha kaba kum kata ka jinglong? Haba ngi phai sha kane ka pyrthei, ngi i shyrkhei. Ngi i shyrkhei. Ngi i ma. Ka pyrthei kaba dap da ka jingjynjar, kaba runar, kaba dukhi. Peit, ki mih ki nongleh kam sniew. Ym ju kham jia mynshuwa, mynta ki jia. Ki mih ki nonglute. Ki map ïa ki khyllung, ïa ki khynnah. Ki mih ki nongleh bor, ki mih ki nongkidnap, ki mih ki nongpynïap. Kiei kiei ki bym ju jia, ki jia kane ka pyrthei ba mynta. Ka jingrunar jong ki briew, ka jingsniew ka dohnud jong ki briew, kaba ïasyriem kum ki mrad khlaw kiba kynsha. Kane ka jingong hangne kaba ïasyriem kum ki mrad khlaw ba kynsha, ka kham kit jingmut shibun. Kaba mut, bym don jingïatip lem, bym don jingisynei, bym don jingsngewlem. Kata ka dei ka jinglong jong ka pyrthei ha ki sngi kiba khatduh. Te haba kumta, phi ïohi ne em ba ngi don ha kiba kum kita ki sngi? Nga ngeit ba ngi ïohi ba mynta ngi don ha kiba kum kita ki sngi. Ka pyrthei ka don hapdeng ki por kiba shitom. Ngim pat klet, dang 2020, 21, ngi la ïaid lyngba ka jingkah dum ïa ka pyrthei hi baroh kawei lyngba ka jingwan jong kato ka khlam. Ka pyrthei ka sah ha ka jingdum bad ka jinglyngngoh. Ki riewstad jong kane ka pyrthei kim lah shuh ban leh ei ei. Sah ha ka jinglyngngoh. Dei tang U Blei uba tip ïa kiei kiei baroh khoit. Lada don ka pisa, da don ka spah katno katno ruh kam myntoi. Don ka jingnang jingstad katno katno ruh kam myntoi. Ka pyrthei ka don hapdeng ka jingkulmar, hapdeng ka jingjynjar, hapdeng ka jingkordit, hapdeng ka jingshyrkhei. Phai sha ka imlang ka sahlang. Ka imlang ka sahlang kam don jingshong shngaiñ. Ka ri ka jaitbynriew kam don jingshong shngaiñ. Kine baroh ki dei namar ka Baibl ka la ïathuh lypa ba ha ki sngi kiba khatduh kin wan kein ki por kiba shitom. Bun sien ngi ju pyrkhat bad ong, shano kito ki por kiba la leit noh, nga ngeit ba kiba la heh la san, khamtam kiba la kham rangbah briew, nga ngeit ba phin jin da la kynmaw tympang ïa kito ki snem kiba la leit noh mynshuwa. Lada dei ba long kaba lah phin ong, ba lada ngin ïoh biang ïa kito ki snem. Ha kaba ka hok bad ka jingshisha, ka jinglong shisur shidur ka synshar ha ka imlang sahlang kane ka pyrthei. Hynrei mynta ka pyrthei ha ka kordit ka don. Kat shaba phai, don hapdeng ki por kiba shitom. Nga ngeit ba ngi la sngewthuh ïa kata. Tang ngin ïa poi sha ka point kaba ar. Ka jinglong jong ka pyrthei ha ki sngi kiba khatduh, kaba ar pat ka long kane. Ka pyrthei kan don hapdeng ka jingsngewsuk bad ka jingsngewskhem bha. Kata ka dei kaba ar. Ka pyrthei kan don. Ka pyrthei kan don hapdeng ka jingsngewsuk. Hapdeng ka jingsngewsuk bad ka jingsngewskhem bha. Kata ka dei kawei pat ka jinglong. Ba ka pyrthei kan don hapdeng ka jinglong kaba sngewsuk bad kaba sngewskhem bha. Kynmaw, ka jinglong jong ki sngi kiba khatduh. Ïa kane ngi lah ban pule na ka shithi banyngkong Thessaloni 5 lynnong dkhot ba 3. To hangto. Nyngkong Thessaloni 5 lynnong dkhot ba 3. To ngin ïa pule ka Baibl ka ong kumne. Katba ki dang ïa ong, katba ki dang ong, ka jingsuk bad ka jingskhem bha, ynda kumta ka jingjot ba kyndit kyndit kan ngat ha ki, kum ka jingsuk khun ha ka briew kaba pun khun, bad kin ym ïoh lait da shuh da lei lei. Ka pyrthei kan don ha kata ka jinglong ba ki ong ka jingsuk bad ka jingskhem bha. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hapdeng kata ka jingsngew muja, ka jingsngew shngaiñ kaba kum kata, pynban kan wan ka jingjot kaba kyndit kyndit. To ngin ym pat ïakren ïa kata ka jingjot kaba kyndit. Hynrei ngin ïakren ïa kaei kaba ka pyrthei ka don mynta. Hangno ka pyrthei ka don mynta, kumno ka pyrthei ka long mynta. Ha kawei ka liang kumba ngi la ïakren mynne, ka pyrthei kan don hapdeng ki por kiba shitom. Hynrei ha kawei ka liang, haba ngi phai sha kawei pat ka liang, ka pyrthei kan don hapdeng kata ka jingsngew ba ki ong peace and security lane safety. Ngi la suk bha, ngi la shngaiñ bha, ngi la bit, ngi la biang bha, bad ngim don jingpyrwa ei ei shuh. Ka pyrthei kan don ha kaba kum kata ka jinglong. Namar balei? Namar ba kin ong ba ngi la stad. Ba ar pat kin ong ba ngi la riewspah. Ba lai pat kin ong, o, ngi la bit la biang lut na dong sha dong, ngim don jingduna ei ei shuh. Kaei pat ngin khuslai? Ngi la biang lut na dong sha dong. Sa tang ban leh kmen, sa tang ka jingsuk, sa tang ban ïa shad kmen, ban ïa dih, ban ïa bam, ban ïa kamai, ban ïa pynriewspah, ban ïa tei, ban ïa thung, ban ïa leit, ban ïa wan, ban ïa ïaid sharum shaneng, ban ïa kamai, ban ïa kajih bad kumta ter ter. Khlem poi pyrkhat bad ym ju pyrkhat hi ruh ïa kita kiei kiei kiba ap bad kiban sa jia kyndit kyndit. Ka pyrthei ka don ha ka jinglong ka bym i pyrwa ei ei. Lyngngai ha ka jingsngew shngaiñ, lyngngai ha ka jingsngew kumba ka suk eh ka mynsiem. Hynrei ka jingjot ba kyndit ka wan lap. Haba ïakren, haba pule kane ka dkhot, nga kynmaw ïa uto uba shna ïa ka Titanic mo, u engineer. Chief engineer lah ban ong architect uba shna ïa ka jahaj Titanic. U architect. Bad ynda haba la kylli ïa u, how safe, haduh katno ka jingshngaiñ jong kane ka jahaj Titanic, kaba heh kaba khraw, shuwa ba kan sdang ïa ka trip kaba nyngkong, La kylli kata ka jingkylli, haduh katno ka jingshngaiñ kane ka jahaj Titanic? Bad uta u briew u la jubab u ong ba ka jingshngaiñ jong ka ka long ba wat U Blei um lah shuh ban pynngam ïa ka. Hynrei tang ha ka first trip, khlem ïoh ban wan phai, ka la ngam noh. Ki briew, ngi im ha kiba kum kita ki sngi, dei ne em? Ka pyrthei kam i pyrwa ei ei. Lada don mano mano ki khun ka balang, ngi pyrshang ban kren, ngi pyrshang ban ïasyllok, ngi pyrshang ban ong ïa ki, lehse ki kmie ki kpa ïa la ki jong ki khun, lane ki khun ïa la ki kmie ki kpa, lane kiba ha ïing, lane ki paralok, ngi pyrshang ban ïasyllok bad ki, balei phim kylla kaba mut noh, balei phim phai noh sha U Blei, balei phim leit jingïaseng, balei phim wad ïa U Blei. Ka jubab kaba kin ai ka long tang ka jingsngew sarong, ka jingsngew biang, ym sngew don ei ei, sngew kum ban im sah, sngew kumba ki suk ki biang ki kmen na dong sha dong. Hynrei ka jingjot ka ap. To ngin kynmaw ïa kata. Thoh khyndiat. Thoh kumne. Ka jingsuk hangne ka dei tang ka jingïohi rngai. Thoh kumta, next line. Ka jingsuk hangne ka dei tang ka jingïohi rngai. RNAI. Ka jingsuk hangne ka dei tang ka jingïohi rngai. Kam dei kaba shisha. Full stop hangto, phi thoh pat kam dei kaba shisha. Phi, ngi la ïa pule hangto. Ki ong ka jingsuk bad ka jingskhem bha. Hynrei kata ka jingsuk kaba ka pyrthei ka ong, lane kata ka jingsuk ba ka pyrthei ka pyrta, ka dei tang ka jingïohi rngai. Kam dei kaba shisha. Kam dei ka jingsuk kaba shisha. Ka dei tang kaba shu ïohi ka syrngiew. Kam long kaba shisha. Ha u Jeremiah 6 lynnong, dkhot ba 14, ki khun Israel ki la ïaid ïa kaba kum kata ka por. Ngin ïa pule ïa kato ka line kaba 6:14, ka line kaba kham shatrai, kaba shatrai. Ki ïa ong, ka jingsuk, ka jingsuk, haba ym don ka jingsuk. Sngap. Ha ka por jong u Jeremiah, ki khun Israel ruh ki sngew ïa lade ba ki la suk. Ki shong ha Jerusalem, ki la riewspah, ki la bit, ki la biang, ki la nang, ki la stad, ki sngew shngaiñ bha hangta ha ka hima, nga mut ban ong hangta ka nongbah Jerusalem. Ki sngew shngaiñ bha. Ki da sngew sarong hi ruh. Bad ki ong, ka jingsuk, ka jingsuk. Ngi la suk, ngi la bit, ngi la biang, sah sa tang ka jingkmen, sah sa tang ka jingsngewbha, ym don ei ei ba ngin khuslai, ym don ei ei ba ngin sheptieng, ngi biang lut na dong sha dong. Ki jngai na U Blei. Ki lyndet ïa U Blei. Ki klet noh ïa U Blei. Ki phai sha kane ka pyrthei. Ki la pynlong blei ïa kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Ka jingsuk aïu kata kaba khlem U Blei? Ka jingshngaiñ aïu kata kaba khlem U Blei? Kyndit kyndit ki Babilon ki wan bad ki ker kut ïa ka nongbah Jerusalem. Ha ka por ka jingsynshar ka jong u Syiem Sedekiah, haduh ba la lyngkien ka snam ha ka nongbah Jerusalem. La pynïap ïa ki kynthei khynnah katba lap katba ïakynduh. La ring mraw ïa kiba bun. La pynpra ïa ki kynroh jong ka bad ka ïing mane ruh. La pynpra ki khyrdop bad ka ïing kaba kyntang. La ring mraw ïa kiba bun sha Babilon. U Jeremiah u ïohi da la ki jong ki khmat ïa kata ka jingjia kaba i shyrkhei jong ka jingphlei snam ha ka nongbah Jerusalem. U Jeremiah u ïohi da la ki jong ki khmat. Ynda haba la shah ring mraw la poi sha Babilon. Dei hangta. Dei hangta ba ki don hapdeng ka jingkordit. Dei hangta ba ki ïam briew. Dei hangta ba ki ïohi pleng kato kaba ngi ong ka jingsuk, ka jingsuk. Pleng kam dei ka jingsuk. Ka jingsuk kam don haba ngi la lyndet noh ïa U Blei. Dei namar kata ka daw kane ka pyrthei kaba ngi im mynta ruh, haba ka la kyntait noh ïa U Blei, haba ka la ïaid noh ha la ka jong ka bor, ha la ka jong ka jinglah ka jingstad jong ka, ka pyrthei ka don ha kata ka jingsuk kaba long tang ka rngai, kam dei kaba shisha. Ka long tang ka jingshukor, kam long satia kaba shisha. Nangta sa kawei pat thoh kumne, next line. Hapdeng ka jingsngew skhem, sngew shngaiñ, kyndit ka jingjot kan sa wan. Hapdeng ka jingsngew skhem, hapdeng ka jingsngew skhem, sngew shngaiñ. Kyndit ka jingjot. Kyndit ka jingjot kan sa wan. Kata ka long kaba sngew shyrkhei haba ngi phai sha kane ka pyrthei. Kumto kumba ngi la pule mynne, katba ki dang ïa ong ka jingsuk bad ka jingsngew skhem bha, hynrei ka jingjot kaba kyndit kyndit ka wan lap. Phi la ïohi ne em ba ki briew kiba don, kiba em, kiba riewspah, kiba bun, kiba kum kita, ha ka por ba ki dang bang bha bad kane ka pyrthei, ka rta kaba ym pat da khmih lynti, ki la khlad noh kyndit kyndit khlem poi pyrkhat. Ngi ïohi da la ki jong ki khmat. Sawdong bad kylleng jong ngi ngi ïohi ïa kiba kum kita. Ïaleh ban pynlang spah, ïaleh ban thied kane katai, ïaleh ban lum, ïaleh ban leh shibun kiei kiei kiba ngi lah ban leh ha kane ka pyrthei. Hynrei kyndit kyndit ka wan ka jingïap. Myntoi aïu? Dei namar kata ka daw kaei kaei kaba phi leh ha kane ka pyrthei, lada phi la lyndet noh ïa U Blei, ha kaba kut phin shem ba kam don dor ei ei ruh em. Hynrei kaei kaba don dor ka long ba lada phi la im ka jingim kaba riewblei, kaba sheptieng ïa U Blei bad leh ïa ka mon jong u, kata keiñ ka ïai sah sha ki bymjukut. Phin mad ïa ka jingsuk kaba shisha. Kata ka dei ka jinglong jong ka pyrthei hapdeng ka jingsngew suk bad ka jingsngew skhem. Nangta kaba lai pat, ka jinglong jong ka pyrthei, jinglong jingman jong ka pyrthei ïa ki sngi ba khatduh. Kaba lai ka long, kin mih ruh ki nongkren beiñ ïa ka jingkular. To, kata ka dei kaba saw. Nga mut nong kaba lai. Kin mih ruh ki nongkren beiñ ïa ka jingkular. Ïa ka jingkular shaphang ka jingwan pat U Trai Jisu. Shaphang ka jingwan pat U Trai Jisu. Kin mih ruh ki nongkren beiñ ïa ka jingkular shaphang ka jingwan pat U Trai Jisu. Kynmaw ïa kata, ba ha ki sngi kiba khatduh kin mih ki nongkren beiñ, kata ka dei ka jinglong jingman jong ka pyrthei. Ka pyrthei kan pynmih shibun ki ban kren beiñ. Kin mih, kin don bun ki ban kren beiñ ïa ka jingkular shaphang ka jingwan pat U Trai Jisu. Dei na kata ka daw ki don bun sien ki por kiba nga ju ïohsngew ba ki briew ki kren beiñ shaphang kata ka jingkular ïa ka jingwan U Jisu. Lada phi ïohsngew ba don ba kren beiñ, to tip ba kita ki pynthikna shuh shuh ba ngi im ha ki sngi kiba khatduh. Nga ngeit phi sngewthuh. To ngin ïa pule na kaba 2 Petros, thoh hangto. Shithi ba 2 Petros, 3 lynnong, dkhot ba 3 bad ba 4. Ka Baibl ka ong kumne. Da kaba phi tip ïa kane nyngkong. Phi dei ban tip ïa kane. Ba ha ki sngi kiba khatduh kin wan ki nongkren beiñ da ka jingkren beiñ, kiba ïaid katba kum ki jingkwah brai la ki jong hi. Ym dei ba ki ïaid katba kum ba la ïathuh lypa ka Baibl. Ki ïaid katkum kata ka jingsarong thala, ka jingkwah brai, ka mynsiem, ka dohnud, jingmut pyrkhat jong ki. Ka dkhot ba 4 ka ong, bad ki da ong, hangno kata ka jingkular ïa ka jingwan pat jong u? Sngap. Ki da kylli, ki da ong, hangno kata ka jingkular ïa ka jingwan pat jong u? Namar naduh kaba kita ki kpa tymmen ki la ïohthiah noh. Ka mut naduh ba la ïap kitu ki kpa tymmen, kiei kiei baroh ki ïaisah kumjuh, ki ïaisah, ki ju long naduh kumba ki ju long naduh mynta long ka pyrthei. Biang bha kata ka nia, bad ka biang bha kata ka rukom kynthoh. Dei ne em? Shisien pyrkhat lada dei ba phi long kiba tlot, hangta phi la ngop. Kiba bun kin ngop, kin pyni ïa phi ïa ki jingshisha kiba lamler. Ki jingshisha kiba lamler. Kin pyni ïa phi shibun kiei kiei ban pynshisha da ka jinglamler, ba phi ruh phin ngop ban ong, de ka dei shisha phi. Naduh barim bajah, naduh myndai mynthai, wan shi wan noh, wan shi wan arsien, jingwan shi jingwan arsien, sngi shi sngi khatduh, kumno kumta. Kiei kiei baroh ki long bad ki jia ki neh bad kumjuh. Lada don kiba kum kita, kiba kren kumta, kiba ong kumta, kata ka pynshisha ba ngi la don ha ki sngi kiba khatduh. Ba kine ki dei ki sngi kiba khatduh. Bad ngim dei ban sngewthuh bakla ruh ïa kata. Ka por ka jong u briew bad ka por ka jong U Blei kam ïadei. Ha ka dkhot ba 8, bteng nangto u Jakob, u Petros. Hynrei ïa kane kawei wat klet ko hep ba ïeit. Ba kawei ka sngi ka long bad U Trai kum 1000 snem, bad 1000 snem kum kawei ka sngi. Ka Baibl na u Isaïah ka ong ba ki jingmut ki jong u briew kim long kum ki jingmut ki jong U Blei. Lymne ki lynti ki jong u briew kum ki lynti ki jong U Blei. U briew u lah ban object, u briew u lah ban woh daw, u briew u lah ban woh nia, u briew u lah ban condemn. Ban ong ba kiei kiei baroh ki long beit kumba ju long, ym don jingkylla ei, sngi shi sngi khatduh, rong noh shi rong noh, wan pat shi wan pat, kumno kumta, neh beit kumjuh. U briew u lah ban ong kumta. Hynrei ki jingmut jong u briew bad jong U Blei kim ïadei. Ka jingmih jong ki briew kiba kren beiñ kumta ka pynshisha ba ngi don ha ki sngi kiba khatduh. Namar kata ka dei ba ka Baibl ka la batai shaphang ka jinglong jong ki briew, jong ka pyrthei ha ki sngi kiba khatduh. Thoh khyndiat halor kane ka point kaba lai, thoh khyndiat kumne. Ka jingkren beiñ ka mih na ka dohnud ka bym suidñiew. Ka jingkren beiñ ka mih na ka dohnud ka bym suidñiew. Ïa U Blei kumba ka la long ha ki por u Noah bad u Lot. Ka jingbym suidñiew ïa U Blei kumba ka la long. Kumba ka la long ha ki por u Noah bad u Lot. Phi i kane ka jingkren beiñ jong ki briew, naduh ka por ka jong u Noah bad naduh ka por ka jong u Lot ruh, ka jingkren beiñ jong ki briew ka mih na ka dohnud ka bym suidñiew ïa U Blei. U briew um suidñiew ei ei. U briew u sngew sarong, u briew u sngew khraw, u sngew meng. Ka mih kata ka jingkren beiñ dei na ka dohnud ka bym suidñiew. Kumba ka la long ka por jong u Lot bad u Noah, Noah bad u Lot. Lukas 17:26 haduh 29. Ka kren ïa kata. Lukas 17:26 haduh 29. To ngan pule khnang ba ngin ïa kynmaw. Te kumba ka la long ha ki sngi u Noah, kumta ruh kan long ha ki sngi u Khun u briew. Ki la ïa bam, ki la ïa dih, ki la ïa shong kurim, ki la ïa pynshong kurim ïa ki. Tad ynda kata ka sngi u Noah u la rung hapoh kata ka ïing lieng. Myn kata ka jingshlei ka la wan bad ka la pynjot noh ïa ki baroh. Kumjuh ruh kumba ka la long ha ki sngi u Lot. Ki la ïa bam, ki la ïa dih, ki la ïa thied, ki la ïa die, ki la ïa thung, ki la ïa tei. Hynrei ha kata ka sngi ba u Lot u la mih noh na Sodom, U Blei u la pynhap slap da ka ding bad da u kyndok na bneng, bad la pynjot noh ïa ki baroh. Ngi tip bha ka story u Noah bad u Lot. U Blei u la ailad ïa ki briew ban kylla kaba mut ha ka por jong u Noah. 120 snem U Blei u la buh ïa ka por. Hadien jong kata U Blei u la phah rung ïa u Noah shapoh ka ïing lieng, la khang khyrdep ïa ka, pynhap da u slap. Ki briew ki leh bym suidñiew, ki sarong, ki leh bym suidñiew, ki pyneh dohnud, bad hangta ki la mad ïa ka jingjot. Nangta ka por ka jong u Lot, ha kaba U Blei u la wad tang 50 ngut ruh ha Sodom ym don shuh kiba hok. Tang 45, 40, 35 ter ter kumto la hiar, ym don shuh kiba sheptieng, kiba wad ïa U Blei. Ym don ba suidñiew. Ka dohnud ka bym suidñiew. Dei nangta ka wan ka jingjot kaba kyndit. Te namar kata ka daw, haba ki mih ki nongkren beiñ, ka daw ba ki kren beiñ ka long namar kim suidñiew. Bad kaba kut, kaba shyrkhei ka ap ïa kiba kum kita. To ngin ïa poi syndon sha kaba saw, khnang ba ngin ïoh ban pyndep ïa kane ka point kaba ar shaphang ka jinglong jingman jong ka pyrthei ki sngi ba khatduh. Ka point ba saw, kin bun ruh ki ban hap noh na ka jingngeit. Kin bun ruh ki ban hap noh na ka jingngeit. To, kata ka dei kawei pat ka jingshisha. Kin bun ruh ki ban hap noh na ka jingngeit. Hap noh na ka jingngeit. Kaba mut kiba phai dien noh, kiba shah ïalam bakla noh na kata ka jingngeit kaba ki la ngeit. Pule na kaba nyngkong Timothi, shithi ba nyngkong u Paul sha u Timothi, 4 lynnong, ka dkhot kaba nyngkong. U Paul hangne u la dep ban thoh sha u Timothi, u ong kumne: Hynrei u Mynsiem u ong shai. Ym dei ba ong ma nga u Paul, ym dei ba ong mano mano, ym dei ba ong ki apostol. U Paul u ong ïa u Timothi, u Mynsiem jong U Blei u la kren shai. Ka la don ka jingpynshai kaba na U Blei da u Mynsiem jong u, ba U Blei u la kren shai ba ha ki ïa kiba khatduh don ki ban hap noh na ka jingngeit. Ym dei ba ki shu hap la ka hap kumto, da kaba pynshah shkor ha ki mynsiem ba shukor. Ki mynsiem ba shukor bad ha ki jinghikai ki ksuid. Ki don kita ki mynsiem bymman kiba shukor ïa ki briew kiba la ngeit. Ki shukor ïa ki khun ki jong U Blei. Bad ki don ruh kine ki ksuid kiba la wan lyngba ki briew ban hikai ïa kiei kiei kiba long shabar na ka gospel, ka jingpynim ka jong U Jisu Khrist. Ha ka phareng ki ong, from the simplicity of the gospel. Phi, ïa nga bad ïa phi, ka gospel ka jong U Jisu Khrist ka shai kdar bad ka long very simple. Ïoannis 3:16. Mo, kata ka dei ka gospel, ka center of the gospel of Jesus Christ. Ïoannis 3:16. Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh jingim bymjukut. Hynrei nalor kata kaba long very simple, kata ka gospel ka jong U Jisu Khrist, nalor kata ki don ki nonghikai kiba shukor, kiba hikai kumno, em, lada ym pynbaptis pynngam, ym pat khuid ka pop, lane phin ym ïoh jingpynim. Haba ka gospel ka ong, uei uei ba ngeit ha u un ym jot shuh, u la ïoh jingim bymjukut. Ki don pat kiba hikai bakla, ba kiba shukor bad ong ba em, lada phi mane Blei ha ka sngi Sunday, ka sngi U Blei, te phim ïoh jingpynim, phi hap mane sngi Saitjaiñ. Ki kam trai ïa kata ka Sabaton ba ki ong. Khlem thoh ha ka Baibl ba uei uei uba mane Blei sngi Saitjaiñ u ïoh jingim bymjukut. Hynrei ka Baibl, ka gospel ka ong, uba ngeit ha u, uba ngeit ha U Jisu Khrist un ym judge shuh, hynrei un ïoh jingim bymjukut. Haba ngeit ha u Jisu Khrist ka mut ba phi pdiang ïa u ha ka dohnud. Phi ai jaka ïa u ka dohnud. Phi bret noh ïa ka pyrthei, phi ih noh ïa ka pyrthei, phi ih noh ïa ka pop, phi bud ïa u, phi ngeit ïa u. Kata ka la biang. Hynrei nalor kata ki don te, ki mih kine kiei kiei ki jinghikai ha ki sngi ba khatduh, bad bun namar kata ki hap noh na ka jingngeit. Thoh khyndiat, next line. Kin hap sha ki jinghikai ba bakla. Kin hap sha ki jinghikai ba bakla. Don bun ki ban hap sha ki jinghikai ba bakla. To, thoh Mathaios 24:24. 24 lynnong dkhot ba 24. Ha u Mathaios, nangta 2 Timothi 4 lynnong dkhot ba 3 bad ba 4. 2 Timothi 4 lynnong dkhot ba 3 bad ba 4. Ha u Mathaios la thoh, naba ki Khrist lamler bad ki nongïathuhlypa lamler kin mih, bad kin pyni ki dak bakhraw bad baphylla, kat ban shukor lada lah wat ïa kiba la jied. Phi la ïohi? Wat kita kiba la jied, kiba ngi ïohi ba ki long ka jingkyrmen, kiba ngi ïohi ba shisien ka sngi ki long ki shakri kiba radbah ka jong U Blei, hynrei ki la kyllon noh. Poi noh sha kiwei kiwei ki kynhun, shna ne thaw noh da kiwei kiwei ki kynhun. Heh ha ka balang, san ha ka balang, kylla bamut ha ka balang, long briew ha ka balang, hynrei hadien ba ki la shah shukor noh, ki la shah ïalam bakla. Long kiba stad, wat nym hap shata. Ha kaba 2 Timothi ruh ngi pule ba u Paul u la kren da kaba eh bha ba ki mih ki nonghikai mo, ki don ki briew ki bym sngewtynnat shuh ïa ki jinghikai ba janai. Lada ai ki jinghikai kiba janai, ki jinghikai kiba shong nongrim, ki jinghikai kiba dei, kiba shongkhia, ki briew kim sngewtynnat ban sngap. O, lada wan kiba shu hikai shongshit, na jrong na jrong, thok lamler, leh mynleh kumne kumtai, ïa kita ki briew kin ïatuid ïamareh shata. Wat long kiba bieit. Kynmaw. Last, thoh kumne. Kin hap, next line, kin hap sha ka pyrthei. Kin hap sha ka pyrthei. Don ki ban hap noh sha ki jinghikai bakla. Don pat ruh ki ban hap noh sha ka pyrthei. Hebru 3 kaba 12. Shithi sha ki Hebru, lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 12. To sumar, ko para bangeit, ïoh ba uno re uno, ïoh ba kumno re kumno, kan don hano hano na phi ka dohnud basniew ka bym ngeit, ha kaban phai dien noh na U Blei ba im. Ïoh ba phi phai dien noh na U Blei ba im, bad phai noh sha ki jingthala jong kane ka pyrthei. Ha ki sngi ba khatduh kin bun kiba kum kita, kiba shisien ka sngi ki la ïeit ban shakri ïa U Blei, kiba shisien ka sngi ki la kiew tista sha ka ïing ba kyntang jong U Blei, kiba shisien ka sngi ka dur jong ki ka paw ka jingbhabriew ka jong U Jisu. Hynrei hadien pat ki la phai dien noh sha ka pyrthei, ki la hap noh sha ka pyrthei. Lada phi ïohi ïa kata, kaba nyngkong kaba pynkynmaw ka long ba kine ki dei ki sngi kiba khatduh. Kaba ar pat kaba pynkynmaw ïa ngi ka long ba ka dei ka jingmaham ïa ngi. Ïoh ba haba ngi mut ba ngi ïeng, ïoh ba ngin kyllon. Ngi hap ban ïaleh shitom, ban pyndem ha ka jingduwai, ban ïaid da ka jingsngewrit, ban leh ïa ka mon kaba khuid jong U Blei, ban ïeit ïa u, ban shakri ïa u da ka dohnud baroh. U Blei un kyrkhu. Ngin ïa sangeh hangto bad ngin sa ïa bteng, ngin sa peit, ngin sa sdang ka point kaba lai, ka main point 3 ha kane ka taïew ban wan. U Blei un kyrkhu ïa ngi lang ba.